ka Jing lej on tap ya ka mat basa jong ulit Dronningstar Lyngdoh Marshillong ubalong ru ukurim jong ikong til daris Lyngkhoi ukun jong ilet sentro shangoy bat ka kong let them simai Lyngdoh Marshillong kande haga khat lai trik agos ar haja arpun riu haga por shibaji janmit ha ulum jing tap jong ka balang Presbyterian dom ko man jong ka Umsau district Umsau Presbytery West Castle district iba Dronningstar Lyngdoh Marshillong ila klatno haga khatwei trik jong menta upanai agos ar hajar arpun riu haga por kumba khandai sau pho hunyo piam haga ba ula ino shadin yaga kurim bat yagi san ngut ki khun kata ar ngut ki khun kenthai bat lai ngut ki khun chenrang bat yagi ba ying hasam baro lakha yu haga khatwei trik jong upanai November jong snam sijar khandai spa new pho bat ula klatno pat haga khatwei trik jong agos ar hajar arpun riu haga arta ga ba u ula dap san pho hunru snam kani kade ke jimbetip sa ki lok ki jor bakin sim ya kade ke jimbetip na ka ying kasam ka jong i khoblei sibon. This world is not my home.